Te ba nga ong mynne, sngew diaw khyndiat. Nga sngew diaw mynne te khyndiat shibun. Namar ba i Reverend Father Timothy Niangti i hap ban leit noh sha Shillong. Pyndep sha ka jingpule, shati shapoh dkhar, shati sha Rithor, nga la wan na Rithor, sa peit i ka por te diocese. Katkum ka jingpule ka 20, katkum ka profession ba i pyndep hanti. Te Father ngi duwai ta jong phi. Wat la phi kim lah ban sa ïeh noh ïa ngi, te wat klet kein ïa ngi ha i jingduwai jong phi. Ngi kyrpad ïa phi, nang duwai kumba phi la ju ïalam ïa ngi ki jingduwai, jingduwai shitrhem, shitrhem mynsiem, shem mynsiem kumba ong kiwei pat, shem mynsiem shisha jingduwai jong phi. Aman la ki jingduwai, ka long charismatic, ka long sngewthuh Blei, man la ka por. Te mynta Father, ngi jingai barit long kum jingai khublei ki blok ki lang ïa phi. Nang leh bha ki jingpule kum u lyngdoh ban pyntbit shuh shuh na ka kam sharai mynsiem bad kynmaw lem ïa ngi. Ngin duwai na ka bynta jong phi kum ka parish baroh kawei bad phi pat wat klet ïa ngi. Lano lano wat klet, ngi duwai markylliang. Sngewbha i Miss Mali ai noh ngi jingai barit ïa i Reverend Father Rimi K Niangti. Sngewbha khaptiang kyrpad parish priest ban ai i jingai ai Father Rimi K Niangti. Baptism baroh, sngewbha baptism. Khublei shibun ïa i lyngdoh sohblei jong ngi. Khublei shisha uwei pat missionary bakhraw. Khublei u phah, u phah kat shiphang por ban peit ïa ngi, ban ai mynsiem ïa ngi, hynrei i nang ai mynsiem shuh shuh ha kiwei pat ki por. I nang peit, ban peit ïa ngi teng teng. Ngi sa khot ïa phi man ka por. Te wat kyntait ïa ngi ba ngi khot ïa phi. Ka la phi shim ki kam kaba heh ruh, sngewbha wat klet ïa ngi kiba dei ha kane ka parish. Te khublei wan shnong. Te khublei shibun ïa ka wan shnong Mawlyngkot ha ka jingïalam Rangbah Balang. Te ïaid noh, ka leit shaduh, ïaid noh. Jingïalam jong Rangbah Balang, ki Rangbah Balang na ki CMC bapher bapher. Hynñiew tylli ki CMC ki wan, Rangbah Balang heh. To, khublei shibun. Thapki, thapki sngewbha. Thapki jam, thapki jam. Shi minit khublei ïa phi. Ai. Kine ki Balang Shnong Mawan. Rangbah Balang na Umlangmar. Rangbah Balang na Umlangmar. Ki pat jong Blei. Balang Nongdem. Ka jingkhublei ïa i Reverend Father Timothy. Rangbah Balang Nongdem, ki long kmie na Nongdem. Samla na Nongdem. Ka dei ïing Mawlaiñ Shyndor, ruh ba sa jingkynmaw. Ïing Mawlaiñ Wurut. Sngewbha. Ïa ap shuwa ki lang sngewbha. Ki Nongdem Shyndor kawei, mynta dei noh. Oh, ïing Mawlaiñ, ïing Mawlaiñ, Peter. Baroh arliang. Media person jong ngi, ïa ki dur krat nangku, sngewbha ïa noh, ka dei. La biang, la biang. Rangbah Balang bad Rang Balang. Ki la ai ka jingai khublei. Ki pat ki wan ïa i Father Shyndor, phai sha khmat. MC, Vice President MC. Mawïang. Na ka Balang Shnong Mawïang. Kine ki Rangbah Balang Shnong Mawïang. Bad ki long kmie Balang na ki Shnong Mawïang. Ïa u khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai ha kane ka sngi. Ki samla na ka Balang Shnong Mawïang. Te ïeng sha ka mon bad sha ka biang. Bad Shyndor Lyngdoh. Ïeng bad Ïa noh, mih mynta ka Balang Shnong Pynkhun. Ha ka jingïalam jong Rangbah Balang. Kine ki Mawïang, Rangbah Balang Mawïang. Mynta kine ki Rangbah Balang Pynkhun. Kine Balang Pynkhun. Samla. Na ka bynta samla. Na ka liang Synjuk Seng Samla ki don. Kyrpad Seng Samla. Na kine ki Seng Nongkti Seng Nongkpa ki don. Namar i Reverend Father Timothy Niangti, in don ka power line. Ka thapti kiwei pat. Ka thapti, ka thapti. Ka, Kine Rangbah Balang na Nongmadan. Rangbah Balang na Nongmadan. Namar kine ki Pom Sengmut, Rangbah Balang bad ki nongtrei balang ha ka Balang Shnong Pom Sengmut. Kine kin ai jingai khublei ïa i Nongsharai jong ngi. Ïeng lang sha ka mon bad sha ka biang u Lyngdoh na ka bynta jingshondur bad sa jingkynmaw. Ka ready. Ka nongbriew. Ki Nongsharai Balang jong ka Balang Shnong Pyndep Nongbriew. Ka jingai khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai. Ha ka jingïalam ka Rangbah Balang. Bad i Babu Skro, wei na ki katekis barim, wei na ki balang shihlem jong ka Pyndon Umri. Bad ka balang ai khublei ïa Langkor Nangsharai. Sumar ïa ngan shi kamon ka. Jong Babu Krishan, i rangbah balang jong balang shnong Raid Mawsiang. I rangbah balang jong, i longkmie balang, i samla balang, i wan ban ai khublei ïa i nongsharai ri jong ngi. Thapki, thapki, thapki lang. Thapki lang. Na ka bynta kane ka jingleh burom ïa Langkor Nangsharai jong ngi. Ba shandur. Balang shnong Tyrsad, ki jingïalam jong ba balang. Dari balang. So, ïa khublei, balang, samla balang. Na ka balang shnong Tyrsad. Na ka balang shnong Tyrsad. Bad ki jingai khublei ïa u Wan Bashir, nangta sa ïa shi jingshong jong phi. Bad ready pat de, na ka bynta ka jingai khublei sha u BG. Ki balang shnong baroh kumba ïa kane, ready pat, ban shu kut kane, ka jingai khublei ïa u Reverend Father Ricky, rangbah balang jong ka balang shnong Mawlynnor, jingïalam rangbah balang, ki rangbah balang, ki samla balang, ki nongtrei balang jong ka balang shnong Mawlynnor. Ai khublei ïa u nongsharai mynsiem jong ngi. Ka thap ki kti, thap ki kti. Wat klet ban thap ki kti. Ka dawai bad ki jingai ei ba la ai ïa phi, thap ki kti. Thap ki kti. Ba kin long barabor ka jingai khublei ïa ki rangbah nongsharai jong ngi. Iba shitrhem ba, iba shitrhem ba, balang shnong, em iba balang shnong iba shitrhem. Ai jingïalam rangbah balang, iba ai khublei. Bad ki balang shnong, ha ka Laitnangkong. Iba longkmie balang, iba longkmie balang, balang shnong, Laitnangkong. Ïa ngi sha ka shnong, ka jingshandur. Shnong Mawah, ha ka jingïalam jong i Buh Marista Rani, i nongtrei balang pok Mawah, ka shitrhem ma. Bad mynta ka ruh ka dei na Mawah. Ki dei ki samla ki dei na Mawah, ki ai khublei kyrpang, namar kine representative. Te ngim shah ïa u pat tang kine kiba la represent na ka shnong. Te kwah shu thap kti beit, te shu thap kti noh. Thap kti. Thap kti, thap kti. Hadien, dang shu pat. Ka balang shnong ka dang rung. Kane ka shitrhem ma, mynta ka khie song. Ha ka jingïalam jong ba balang thap kti, ka balang shnong Lyngdoh Phanlang. Ki dei ki nongïalam jong ba balang shnong Lyngdoh Phanlang. Ka balang shnong ka nang bun bha ki pat bym don ka balang. Kine ka president, ka balang ka nang roi ha balang shnong nong Lyngdoh Phanlang. Pat ha ka jingïalam jong ki rangbah balang, ki balang, ki balang. Sumar thap kti, thap kti, balang shnong Wah Mawpat. Kane ka khmat ban ai khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai. Ha ka kyrteng ka jingpynpaw jong U Blei. Ban ai khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai, ka shitrhem jong ngi. Ka khublei shibun ïa ki balang shnong Wah Mawpat. Mynta ngi bud sa kawei ka balang shnong, ka balang shu kha shen ha kine ki snem. Mynta la shi snem tam. Mynta ki wan ban ai khublei ïa u Nongsharai. Shu kha shen mynta shi snem tam. Ki wan ai khublei ïa u nongtrei balang. Ka thap kti nangta balang shnong Mawthadraishan. Ki nongtrei balang, ki longkmie balang, kiba trei shitrhem na ka bynta jong U Trai ha ka shnong Mawthadraishan. Thap kti nangta jong ki baroh. Hadien ka balang shnong, hadien ka balang shnong Mawthadraishan, ka bud ka balang shnong Willow. Ka bud ka balang shnong Mishitrhem. Ka balang shnong Mishitrhem. Bad ka balang shnong mynta barabor choir jong ka parish Willow. Te para sma kine ki na Willow ki la ap ïa phi. Reverend Father, ki nongtrei balang ki la ap ïa phi. Na Willow, kine ki na Willow. Na balang shnong Willow. Thap kti, thap kti na balang shnong Willow. Na. Hadien ka balang shnong Willow. Bud sa kawei pat ka balang shnong kaba shen nang shu kha shen ha kine ki snem. Ha ka jingïalam jong i Babu Riding Nongrum, wei na ki nongsharai ba shitrhem jong katei ka jaka. Ba U Blei u buh ïa u hangto ban shakri ban sharai ki paid jong U Blei. Ba ki wan mynta ba kmie balang. Ban ai khublei. Rang Sengkham. Rang Sengkham, ka jingïalam Bubu Riding Nongri. Te ki wan ban ai khublei ïa la u nongshong party na ka balang shnong Rang Sengkham. Ki nongkitkam balang, ki nongtrei balang shisien jong ka balang Rang Sengkham. Ki wan hangne ban ai khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai jong ngi. Nangta tang shi dop ki Rang Sengkham kin bud ha ka seng long ka seng kynthei. Kine ki nongïalam ba khlieh ïa ka seng kynthei parish level. Ha jingïalam jong president Kong Lata Nelly Lyngkhoi bad i Major Wanpli Lyngkhoi. Ki nongïalam ha khmat duh jong ka seng pat. Kong i Miss Gilora Nongsiej na ka seng seng kynthei. Ai khublei. Ryngkat ka khublei nongpeit baroh. Ai khublei nongsharai. Kine ki seng seng kynthei jong ka parish jong ngi. Ai khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai. Thapki. Nangta seng kynthei. Please, kynthei seng kynthei baroh thapki jong. Kine ka mih khmat anta jong phi. General ka seng seng kynthei bad ka Lyngdoh Nongsharai ban sah jingkynmaw. President Rangbah jong ka parish jong ngi nangta samla. Dalam sha rangbah samla ha ka parish jong ngi. Bad kine ki nongkitkam ha khmat eh jong ki samla. Ïa i khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai jong ngi. Ka thapki nangta ki samla. Ka mih khmat ha ka seng seng samla. Ïa i khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai jong ngi. Ka seng seng samla, u James Kharbani. Ba dei president jong ka seng seng samla. Ai khublei thapki. Kine secretary. Bad kine ki finance secretary, bad kine ki heh jong ka seng seng samla. Ïa i khublei ïa u Lyngdoh Nongsharai. Ka thapki jong ka jong ki shatei nangta ka jingsah jingkynmaw ka Lyngdoh Nongsharai jong phi. Hooray Trai, hooray Trai. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Khublei shibun ïa i Babu Charles, nongpynïaid jong kane ka program ha kane ka nohphai sngi janmiet. Ïa ka jingdon ryngkat i Babu Katekis, ki rangbah baroh. Nga sngew ban pynpaw kaba nyngkong eh ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, uba la pynwandur ïa ngi iwei pa iwei ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi, naduh na ka kpoh jong ka kmie haduh kane ka khyllipmat. Ka jingsngewnguh kaba kyrpang eh ïa U Blei uba pynïaid ïa ngi ha kata ka jingïaid lynti, tyngkhat ngi ïakynduh ïa ki mawjynthut, tyngkhat ïa ki jingkmen. Hynrei kane kaei kaei baroh ka dei ka saiñdur ka jong U Blei. Uba U Jisu Khrist u wan sha kane ka pyrthei, u pynïaid ka dong lynti, u btin ïa ngi ha ka lynti kaba dei. Ngi ai ka jingkhublei kyrpang eh ïa i Bishop Victor Lyngdoh, iba la long u nongsharai ba khlieh duh jong ka jylla Niambah jong ngi. Ka jingkhublei ïa i VG, i Father Richard Majaw, iba don lang bad ngi ha kane ka, naduh mynne mynstep haduh kane ka khyllipmat, iba wan ai ka Mass ka bniah ka khriam na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Khublei shibun eh ïa i Father Rangbah, i Father Leo Mary Lyndem, iba nga sngew shisha kum uta u kpa ha kata ka jingïaid lynti, ha ka jingdon jong nga bad phi ha kane ka parish. Tyngkhat i sneng i khraw, tyngkhat i pyni, tyngkhat ka wan ka jingdom, hynrei shipang pat ngi la ïarkhie noh. Kata ka dei ka jingïaid lynti kaba sngewtynnat bha bad i Father Leo. Nga la don shibun bha na i, khamtam eh ha ka jingduwai, ha ka jingïalap bad kiwei pat ki bynta. Ka dei ka jingstad jong U Blei ba la pasiaw ïa u Bishop VG ban don ryngkat ban phah ïa nga sha kane ka jaka ba ngan don bun kiei kiei baroh, khamtam na kine kiba la long ki professional ha ka field, i Father Leo Mary Lyndem. Nangta khublei shibun ïa i Father Sakias ba u don ha kane ka jaka, ha kane ka por bad ngi mynta na ki kam kiba ym lah kiar. Ma i ruh nga la don shibun bha ha kaba ïadei bad ka jingim mynsiem, ka jingïeit ïa ki para briew bad kiwei pat ki bynta kiba ma i pyni ka nuksa kaba bha ha ka jingim ka jong ngi, na ka bynta jong ngi bad khamtam eh na ka bynta jong nga. Nga sngew ban ai khublei kyrpang ruh ïa i Babu Charles, iba dei i Secretary jong ka PPC, Bad kumjuh ruh na ka bynta ka jingïarakhe ka jong ngi, man la ka sngi ngi shu ïarakhe beit, shu ïakren beit. Haba ngi don lang ha ka mynstep, mynmiet, mynsngi, ïakynduh, shu ïarakhe beit kum shi ïing shisha. Bad i Father bad ki nongïalam ka jingsngewtynnat shisha, shu ïarakhe, shu ïakren beit. Nga sngew ba nga la duh ïa kine kiei kiei baroh. Nangta i babu iba dei katekis, iwei iba ju khun ba pyntip ïa nga ba don ba pang ba ïap, ki sakramen baroh. Tyngkhat ba don ba pang ksuid pang khrei ba don u Father Leo i la pyntip, nangta ngi la leit mareh bud bud, lada sngap ne lada dum ne la mynmiet ne lada dum na ka por ngi ïatur beit. Te ka dei kawei shisha kaba experience ha ka jinglong rangbah jong ngi bad kumjuh kum katekis, i la btin, la ïaid lynti bad i la synran ïa nga ha kine ki shnong baroh jong kane ka parish. Khublei shibun ïa i babu katekis, nang ïai duwai na ka bynta jong phi, duwai lem na ka bynta jong nga. Nangta ki rangbah balang kiba ngi leit ban ïakynduh man ki shnong kiba nga tang shu phone, nga ong ba ngan sa wan ai mass, saw san tylli ki mass ha ka Sunday, tyngkhat lai tylli, tyngkhat ar tylli. Nangta kiba la kloi ban organize ïa ka sakramen jingsngap phla. Nangta kiwei ki kam mynsiem kiba ki snoh kti lang kiba anytime te ki long ready beit ban welcome bad ban tur sha ki shnong. Khublei shibun eh ïa ka jingsnoh kti lang ka jong phi, naduh ki rangbah balang, ki nongtrei balang ha ki shnong bapher bapher. Nangta ruh ki seng longkmie, ki seng longkpa kiba don hangne, ki samla kiba ngi ïaid ryngkat ryngkat. Khublei shibun eh, ngam lah ban jer lut ïa ka jingïatreilang, ka jingai mynsiem, ka jingïalem ka jong ngi iwei iwei pat ha ka jingim kaba man ka sngi, ka jingsngewtynnat shisha kata ban shakri U Blei ryngkat bad phi. Phi long kita ki nongai mynsiem, phi long kita ki nongïarap, ki nongkyrshan. Khublei shibun eh haba rung ha ki shnong ki thaw, ka khmat ka samrkhie ka jong phi ki nongïalam bad kumjuh ruh ki para bangeit baroh ha ka shnong ki thaw. Katno ka mynsiem ka kmen ban shakri na ka bynta jong phi. Kum uta u nongsharai nga sngew nga la duh ïa phi kita ki langbrot ha kane ka shnong, ha kane ka parish. Hadien ba nga mih na Laitlyngkot, nga wan sha kane ka parish, nga sngew hangne long kum ka bneng. Bad haba ngi ïaid ban rung sha ki ïing ki sem, ban duwai, ban ïasyllok, ban ai mynsiem, bad kiwei pat ki kam ha kaba ïadei bad kane kaba ngi concentrate bha ïa kane ka faith formation. Ka faith formation, ka family, nangta da kine ka mission kaba nga concentrate bha ha kaba ïadei bad kine ki youth ministry, nangta laitluid education, education la don da kiwei pat kiba peit. Hynrei ha kine ki field nga sngew ba nga la learn sngewtynnat bha ban trei, ka dei kaba U Blei hi u ai sap, u ai kong. Te ngam tip kumno kiba halor ki tip ïa kane ha ka jingjar jar. Te nga ïoh ka jingtip ba leit pule noh shapoh Bangalore ha kaban pyntbit shuh shuh ïa kaba ïadei bad kane ka family. Te nga sngew ban ai khublei haba nga leit shatai, nga sngew nga learn bun kiei kiei baroh, nga ïakynduh shibun kiba ai mynsiem, shibun kiba hikai, shibun ki lesson kiba nga learn. Dei eh tang ha ka jinghikai, hynrei ka field ruh ba nga experience hangtai. Man ka sngi Saitjaiñ, man ka sngi U Blei, nga tur, nga ïakynduh, nangta bun kiei kiei baroh kiba nga lum, bad ngan sa ai pat ha ka field ynda nga trei ha kine ki jaka kiba nga la dep ban pyndep ïa ka jingpule. U Blei ha ka jingïaid lynti, tyngkhat u buh ki jaka kiba long kiba eh bha, tyngkhat u buh ki jaka kiba jyrwit jyrwat, kiba kum kata ka ding ban tur. Don tyngkhat u phah sha jujok, don tyngkhat ban phah kum ki jaka ba long kum ha bneng. Hynrei ngi kum ki lyngdoh ngi hap ban pdiang ïa kata ka jingpynïaid jong U Blei katkum ka jingphah ka jong u. Te nga la experience bun bha ki parish. Te hangne nga sngew ba nga sngewtynnat bha ban trei, namar ba phi long ki briew kiba sngewrit, kiba pan ka jingngeit, kiba kohnguh, kiba trei ryngkat bad ngi ki lyngdoh. Ïaroh U Trai. Haleluya. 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 Kaei pat kaba nga kwah ban ai ïa phi ïa kata ka direction shuwa ban mih noh na kane ka jaka. Nangne ngan sa mih ha 6 tarik. Nga wan shane ym ban ïoh shuti, hynrei nga hap ban khreh kot. Nga hap ban pyndep shibun kita ki project, kita ki assignment, nangta ki field work kiba nga hap ban leh. Hadien nangta pat ngan sa leit shatai shapoh Bangalore, ngi don ki exam. Te hangne da ka jingïarap jong i VG, i la ong ïa nga wan sah shuwa ha ïing bishop na ka bynta ba phin lah ban pyndep kita. Namar ha parish ka bun kam eh, bun ki briew ki donkam ban ïeh ruh u long. Te nga la ong to ngan sa wan ban sah shatu haduh ka sngi kaba dei phai noh. Te hynrei hadien ba nga wan phai nangtai ka shong ki bahalor kaei kaba ki bet, nga hap ban kohnguh kum ki lyngdoh, ngi la bam smai ban kohnguh ki bahalor. La ki phah ha kano kano ka jaka ngi hap ban trei ban pyndep ïa kata ka kamram ka saiñdur. Ka dei ka thong hi ka jong nga kum u lyngdoh ka long ban pynkhraw ïa ka archdiocese, ban pynim ïa ki mynsiem kiba la ïap, ban pynim ïa ki parish kiba la ïap. Kata ka dei ka thong, ka thong jong nga ki ïing ki sem, ka thong jong nga ki youth. Haba nga leit kylleng ka pyrthei nga experience, nga ïohi shabar, nga kwah ban wanrah ruh ïa kata ka ideas, ki technique ba kumno ba ngin learn ngin grow hangne. Haba nga leit man shisngi shatai shapoh Byrnihat, haba nga poi ha kata ka jaka, kata ka shnong ïa kaba ki briew ki la im lyngkar, phin i ka 25 tarik ka dei ka sngi jong ka jingdih kiad, ka jingdih kwah. Hynrei kumno U Blei u transform, ngi poi ha kata ka jaka, ngi pynlong ïa ka meeting, ka short meeting, ban organize kine 2 days program, bad baroh ki long discipline, ki long systematic, ngi lah ban shakri kam mynsiem ha ki kam ïalap, ha ki sakramen, ki jingïaid sakramen kiba pang, sngap phla, ha i por ba lyngkot, haduh ba ki briew na la mih nangto ki la jah ummat, ki ong lada phi wan sa shisien arsien, ka dei ka shnong jong ngi kan kylla kaba mut baroh. Ïaroh U Trai, kane ka dei ka kam ba ka jong U Blei. Nga donkam ïa ka jingduwai ka jong phi. Phim dei ban sngewbynnud ban ong ba u Phadar Miki u mih ngin ïam, em, phi dei ban kmen. Namar ba nga la ïoh ka jinghikai na phi, phi la phah pat ïa nga sha kawei ka jaka. Ka dei ka sur ka jong U Blei lyngba jong phi, lyngba ki bahalor kiba U Blei u kwah ban pynkhraw ïa ka hima ka jong u. Katba ngi dang don kata ka por ka bor ban trei na ka bynta ka burom jong u. Ynda ngi la kmen ngim lah shuh, kata ka por ngi hap ban long kum Padre Pio Bakhuid, ban duwai rosary 32 sien ha ka shisngi, ban shong sngap phla, ban pyndep ïa ki kam mynsiem, ban pynkhreh ïa lade ban leit sha ka ïing ka jong u. Te na kata ka daw, para Khristan, phim dei ban jaw ummat, phim dei ban ïam ha kato ka sngi ba phin leit buh ruh, ym donkam ban leit buh baroh. Namar ba phin ïeh ki kam, ngan leit hi marwei ruh kam lei lei, ngam kwah ban pynshitom ïa phi. Hynrei ka shong pat ha ka mon ka jong phi. Ngam da pynbor eh, ngam da pynbor ïa phi. Hynrei ka shong ha ka mon jong phi. La phi dei ban khreh kot, la phi dei ban leit leh eksamin, la phi dei ban leit sha ki kam rep kam riang, ki kam ki jong phi, leit. Hynrei kaei kaba kongsan eh ka long ba phin duwai na ka bynta jong nga. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Wat ong ba ngan ïehnoh ïa phi, em, nga dang im, nga dang kren, nga dang khih, ngan sa wan biang. Kata ka dei ka jingim kaba ma ngi ngim dei ban sngewbynnud ïa ki lyngdoh kiba mih ha kano kano ka jaka kaba ngi trei. Paralok dei eh, nga ju sneng, nga ju khraw ïa phi, nga hikai niam ïa phi hadien ka Mass kaba khuid. Nga pynshlur ïa phi, nga hikai ïa phi kumno phin ïeit ïa ki sakramen, kumno kum ki samla phin ïeit ïa U Blei, phin ïeit ïa ka balang. Phin skhem ha kata ka nongrim ka jong phi, ki long kmie, ki long kpa, nangta ki hep barit, khamtam eh kata ka sub district Tyrsad, kaba nga ïa ksah ïa i khun hangtai. Ngam da concentrate eh sha kiwei namar ki la biang. U Father Banor, uba dei peit u Father Hindiu, Mary Lyndem u ong phi concentrate beit shatai. Na kata ka daw u ai ïa nga ban pynlong kita ki Bible convention, ban rung ki ïing, ban ïalap ha ki Christmas, u phah beit ïa nga shatai. Bad bun ki la ïoh ïa kata ka jingaiei na U Blei da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ïaroh U Trai. Haleluya. Kane ka pynkynmaw ïa nga kane ka jingtrei ha kine ki por kiba la dep noh. Hynrei nga sngew ban ong ba nga kwah pat mynta ka jingduwai ka jingkyrkhu ka jong phi. Ba kano kano ka field kaba nga leit, nga la dei ban leit sha ka jaka ban ïalap ha dujok ruh, ngan jop ïa ka mynsiem da ka jingduwai ka jong phi. Ngan long ba shlur, kaba kongsan eh ba phin duwai ba ngan ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Paralok dei eh, lada don u phla pat ban wan trei ha kane ka jaka, phim dei ban ong u dang best utu, dang best uta, em. Phi dei ban ïatrei lang, ban ïasnoh kti lang, ban kyrshan ïa ki lyngdoh kiba wan trei hadien jong ngi, ban ai mynsiem ïa ki. Ym dei ba ong o dang don utu ki shongshit bha, dap ka ïingmane, jingmane sakramen dap, sngewtynnat da wan na shnong, da une pat thait sngewtynnat, sngew blem blem, ïap ka balang, ïap ka parish, em. Nga ai mynsiem ïa phi ba phin ïai kyrshan ïa ki lyngdoh. Kine kiba kham tbit, kiba kham long senior, kiba don ka sap ban ïa kyrshan lang ïa ki lyngdoh ha kino kino ki bynta, ban pyni ban kdew bad ki lyngdoh ruh kin da kmen bha na ba phi trei lang bad ki da ka jingsngewrit, da ka jingïeit, da ka burom kaba khraw. Ki khun samla, ki longkmie longkpa baroh. Paralok baieit, ngam don ei ei ban kren, hynrei ha kane ka por nga shu kwah ban ong khublei shibun eh na ka bynta kiei kiei baroh, ki jingsneng jingkhraw kiba ngam donkam shuh ban ai ïa phi, namar ba man ki por kiba nga leit, la ka long ha ka ïap briew, nga ïoh ba lah ban ïalap, ban sneng, ban pyni, la ka long ha ka pang ka shitom, la ka long ha ki khot ha ki ïing ki sem ban don kata ka counseling, ka ban ïarap ïa ki ïing ki jingeh, la ka long ha kino kino ki bynta ki kam mynsiem. Nga la ai the best ïa phi, ka shong pat ha phi. Don iwei i longkmie i ong, Phadar, nga kat kaba phi leh, kat kaba phi kren nga la thoh, namar nga tip ynda phim don shuh hangne ngan lah ban kynmaw biang ïa kiwei pa kiwei ba phi kren. Paralok baieit, sa shisien phi ruh ïai kynmaw ïa kiei kiba ngi kdew ngi pyni. Ym dei tang ma nga, naduh i Phadar Leon Mary Lyndem, Father Zacchaeus bad baroh ki nongsharai. U Blei un kyrkhu ïa phi sa shisien. Khublei shibun eh, nang ïai duwai, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. Khublei shibun ïa i Reverend Father Rimiki Nyanti, la ai ki kyntien kiba sngewtynnat, last lesson jong ngi, na bynta jong ngi. Ba ngi dei ban trei shihem barabor, ban long barabor ki sam shihem. Ngin ïa duwai ruh na ka liang. Te khublei shibun Phadar, ki kyntien sneng jingkhraw jong phi, ngi shim ïa kito ha ka dohnud jong ngi, wat ngin ïai kynmaw ïa ki jingkren jong phi, ïa ki jingpyni bynta jong phi. Ha kine ki khyndiat bnai ba phi don bad ngi, la shibun kiei kiei na bynta ki paid jong U Blei ha kane ka jaka. Katkum ki sap ki brom U Blei la buh ha ki, la ai lut ha ngi, te khublei shibun ka kane. Nga ju pyrkhat i mih noh na ka KSU, la long minister kum Amit Shah itu. Te nga long minister kum Bah Paul, te ka Paul long minister em, te dei i ha ka ju ka ba jong Paul itu. Te ïoh la long kum Amit Shah, ngim tip shano. Te hynrei u la jied pat ban long minister jong U Blei. Thap ki jam te lyngdoh sha Trai jong ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ba shong shoh mynsiem, kiba shong spah, u lyngdoh u la ai ha ngi kane ka por. Te la 6 tarik kyrpad kyntu ïa phi, leit na ki ba mynsiem jong phi.